Shubor nakaslem jong unongsan hima. Ka program World Environment Day la pelong hakasngi sajan hasnong jatang naka hima mo plang Multipurpose Primary Agriculture Credit Society HMMPACS bad ka E3 kabalawan ra lang ya kinong yalam ka hima ki samla puli ki pajba snong bad ki kinhon ki batray nakabenta ka maryang manya snok ti lang haga jingtmu ban pen bahabyang bad ban pen klan ya ka jingsumar ya ka may maryang haga nagasngi la isyamenta do lingdo ka hima mo plang uba si lingdo ringkat ki menteri ki bakraw bat kirang ba snong kahima ki dekot jong ka E3 kinong mi khmat na sautali ki skol ha mauplang kinong yalam kai jong ka lawantang kahima mauplang bat ki paj ba snong jong ka jathang kane ka program kalong ka bakrpang namar ka jathang ka de ka wei na ki snong barimtam hapo kahima mauplang hakipor ki ba menchwa ka jathang kalong ka snong ka baroi bat ka babun brio Henry minta ka snong ka sa tang da Henry tuli ki long yeng da ka ba itu ya ka jing koridor jong ka history jong ka ni ka snong ba dia ka lat ka badon na ka benta ka lawai ka hima mo plang lingba ka HMMPACS kala don ya ka jing yo i jangai ban penlong ya ka jathang kum ka jaka ba kongsan na ka benta ka jing ban bha maryang ba ka jing pen roy ya ki lat ka mai jakpo ki bala ban ai jing mentoy ya ki pateng banwan haba kren ha ka jing ya lang ulingdo jong ka hima mo plang ulaban jur halor ka jing don kam banyada ban pen bha byang ya ka maryang lingba ka jing tre lang jong ki paj ba snong ula pen mauru ya ka jing start ba jing yo i jangai jong ki longshwa manchwa ki bala sumar bat pene ya ki lawantang hadu menta ki badang ai jing mentoy ya ki imlang salang kum ki noksa ba im jong ka rukom jing ya da maryang par ka jikit kli jong ki trairi halor ka jing day bat ka may maryang ula pen pauru ya ka jingker men ba ki jing thumu ki bala stang ha jathang kinno sinyang omtang sha ka jing pen bha maryang henry ru sha ka jing bha jong ka snong ka thau bat ki paj ba ka atri ka batrei ha ka liang ka jing pen bha maryang ka jing pen klan ya ka jing ya khun persha ya ka jing kala ka sun beneng kala ya trei lang bat ki hima mauplang man kershan ya ka ni ka jing yo i jangai ka kenhon kala pen pau ya ka jing ang not man ya trei lang bat ki dorbar hima pat ki snong ki thau ban pen bha byang ya ka maryang kat ba ha ka ju ka por ka thau ru ya ki lat ki ba pen klan ya ka kamai ka chi bat ka jing da jong ki paj ba ya la ki mar paj ba pat ki jing don jing em ki ba ka maryang ka ai haba ai jing kran ka ni ka sngi u director ka at 3 uba Sony don ko par moyong ula pen pau ya ka jing songo sha ka hima mauplang bat ki paj ba snong jong ka jathang halor ka jing kershan par ka jing shanya jong ki ulong ba ka ne ka jing tre kam day tang ka program thungding henry ka long ka jing stang jong ka jing day ka ba ne aslam ka ba shong nong rim ha ka jikit kli lang ban pen bha byang ya ka maryang ban pen klan ya ki snong ki thau bar ban thau ya ki jing mentoy ki ba ne ma ka banta ki pateng banwan ka wei na ki banta ki ba kong san jong ka program ka long ka jing thung ding ka bala penwan dur kum ka dur jong ka map ka ri India ka ne ka jing thung ding ka long ka dak jong ka jing angnot ban pen impat ya ka jathang bat ban tay ya ka lawai ka ba kerpang bat ka ba jing yo i jangai lingba ka jing alam linti jong ulingdo ki menteri bat ki bakraw ka hima mauplang ki ding ki bala thung ki long ka dak jong ka jing im thamai ka jing roy bat ka jing kermen bat ki pen paw ya ka jing yo i jangai ka ba jing tali hapaneng ka hima mauplang bat ka atri na ka benta ka lawai ka jing ye menta jing samla pole na ki skol ba pher kalapan pawru ya ka jing don kam ban ken thup ya ki khon samla haki kam jing da maryang ka jing don joki hakane ka sgi ka long ka chipet kan mau ba ka jing da ya ki spa jo ka maryang bat ka jing start tan rai ka dei ban beteng na ka benta ki pateng banwan ka program ka lakot da ka jing khot ban pen klan shu ya ka jing ye trailang hapadeng ki dorbar hima ki snong ki thau bat ki kinhon ki batrei na ka benta ka maryang ban kin tiu ye ki kam pen bha maryang pat ki lat kamai jakpo ki bane hakaleng ka jila Meghalaya na ka benta ka hima mauplang bat ka atri ka World Environment Day arjar arpun riu kam dei tang ka jing rakhi ya ka maryang henry ka long ru ka jing sedang jo ka jing ya linti ka ba jing yo i jangai ban pen bha byang ya ka maryang ban pen impat ya ki snong ki thau bat ban tay ya ka lawai ka ba kham scam bat ka bane